chính em tăng sĩ bò ba lê kênh hấp khá ca linh cột ya ki an la bo u lê nghi bên cung ma lê hằng ta chính em ca chân cha ngam ong ya baro snap hai gani ngam keno ya baro nela sedang don ki bor senang menta ki belas sedang mi ban khanglat yangi bangin pelong meeting ban pensai pajba ya kasan hima sima ban pensengu thu yu pajba ki don ki senang ki mam ai jingit don ki senang ki bang im sa su ban pelong public meeting ring anong ip kata kalong be an kalong persya ya riti sinsha ka Election Commission kan general award ya ka VPP bakala ban pinki yu pajba nong song snong baun mi na laki yung kisam ban teput ngila de benyo award hendai kini ki dor bar snong katu kani ki persyang ban ong ngem ai ka seng kan sa sim ki ai kani lada don kam bangin hap ban ai da ka kis ngin hap ban le tinge namar kata kam de ka kam balai kita ki snong kin khangla yu pajba ban yo snow ya ka jing pensai Aila dia bero kiseng sain perthai ki bakwa banon pensai haga bakut ka syong upai ba yan urai dainam daine ka syong upai ba yan urai ka syong upai ba yan usnap yan kentat balai pin khanglat namar ki snow thu ki da ting yo ba ki rung ki nongam jong ka voice of the people party o kin pensai upai ba unsai kedar bat haba usai kedar un snow thu kai ki bodon kampan le Abang keleng ngayu isai daki kmat ba uniu pat ba uba jit yangi haka MP election uklem jit tang nakabanta ka MP election ula dep jit lupa hadu arpo para balay ong kumta pila banong kau tau pa arden balay ong jit tang arpo para balay mong hadu lay para nomor uni upat ba ubala sya yalam bakla Uni upai ba ubam sutu elaga jongga bor. Uni upai ba ubam sutu elaga taka dor jongga put. Uni upai ba ubam sutu bahasa pangga election. Minta lingba ka jing pinsai ka jing hikai ka jing ulalong upai ba uba start. Ula sutu playing kani kadi ka sinshar ka kharar. Playing kani kadi ka sandur ka jong play. Kumbangi ngi julait ban pinsai keleng. Ngi ong kumno. Kinong song snong nong ba ang ni. Kat ni upat ba pimla ban lek da upat ba syakitna trekam jongga sorkar upat ba jongga snong nong ba umla ban lek da upat ba ban pan na PHE ban pan surok na PWD ban pan like na MECL ban pan jingada na police department na kata kata la sanjur bagan ka dorbar kani ka dorbar snong lani ka dorbar hima ka dorbar ka lum kalang ka dorbar snong ka lum kalang bangin jit ikin nong yalam naga snong kiban lechi kitna trekam juga sorkar kiban pintelun iki kam juga sorkar ngi yo urang ba snong ngi yo secretary snong ngi yo ka committee snong ngi pinkut bor haki bakin lek ban ai jingtho sikitna trekam juga sorkar harengkat ka mohor bala pinkut bor daga dor ba snong kata kadai ka tmei juga sinshar ka khadar ka bo blei ubu bek bagan don hapeng jungi ya kata ka bor ka sorkar kamla angni ban siwan ban keren yu pat ba snong iki jingdon kam juga sorkar kan hapa ni kenduk ya ka bor jongga snong bala pinkuk bor dal ka dor bar snong bat kata ka yahat ka jingetrei upat ba umla balik daladi hapo district council upat ba umla balik daladi hapo assembly leni sipo parliament dena kata kadang ni GU MDC ni GU MLA bu MP bakin let segini ki dor bar bania sat ya ki jinge katkum ka kendon bala pinkuk haki lakalong ha ka district council lakalong ha assembly lakalong ha parliament ban lek ban ya sat ban on ra ki jimento la nagamta kani ka snong ban namta kani ka constituency ban la jit ye kini tang nagamta santli ki snem hapo kini ki santli ki snem kita ki shakri lakilong ki MDC MLA MP ki de ban ai ki jing shakri ka bo pat ba unda hun lani unda snohun ya kata ka jing shakri bat andala kut ka sansnem kita ki shakri ki hapan pai show pat ba ban ya thu ban ai jing ken hakmat upat ba obajit